Ai khublei fi baro ki parabangin kini kapor ki balalaban wan kini kapor ni pedang sumbhai fi ki parabangin jungka balang bat ki weiru ki parabangin ki ba ni ki pat ki balang ki ba wan ni senglang bat ni kini kapor di ngin duai ko pa jungi ba beneng ngidap da kejingai ngu ka ba krau yami atrai Wami melapan la ingi bangin mi naki yeng kisam gijongi banyo banya seng langkum ni hangni ka yeng ka bakut ka jometrai banyo ban mani yami ban syakri yami atrai lemba kijing ruai kijongi lemba kijing duai kijongi lemba ka ketien ka bakut ka jometrai ban bangin yo ru ban la jimud si askor ke ketien ke jometrai ke ke bami medan ban pensngop ning jongi lembaga ni kapor try to dekat huingi nadu ke besdang juga ni ke jingseng hadu ke bawai ke jongka bahkan long ke pediang hun khmat jometrai hoi kan long ru try ke jingkerku ke jing pentama yangi iwe pi iwe namar ngapani kini baro ke keteng ke jong Jesus Christ amen. Tenginya ruai ke jing ruai ke ba sispa nrupulai na ke ba thamai ke jing ruai ke ba sispa nrupulai na ke ba thamai bat sispa sanphu khandai na ke ba khamrim ngiwan ya seng da jing smukmen ban yaro yau nong pen im da jing i ban ke jing suk jai hakmi ngiyai ruai kumta bro sautli dekhon Kejing ruai ke ba sispa nrip hulai bat sispa sanpho khandai na ke ba khamrim Kai trai tu na
เป็นชายบ้านโซทุยากาบอจงมีขีดอนนูจงอีเซชาลุนคุสอิมกาบามจูคุ Toya rojam kubne pertaya laki jing yaro to say ban ken tiusim you Chris utra Ching ya ro jam in ai thu sa ban ngi hala kas ngi thu sa ko nong ben im chong ngi Yo shakritang yami katba imha pertei toya rojam kubne perteya laki jing yaro to say ban ken tius im you Chris utrai jing yaro jam in Dekani kapor ngan penpuli katukani niki bentana kaktin ke jong blai syaba inseo bani duai dengan puli ki khendiat ki dekhon naka kitab Isaiah kalnong kesan puar ke dekhon ke bakhat lai padu ke bakhat san nang tupan naka city siginong Ephesus kalnong ke baar ke dekhon ke bakhat wei katuk ani dekhon Hakmi usyakri jongi Hakmi usyakri jonga unne stal un kentiu yau bat an penkrau yau bat un long jrong kombasibun kila lengo hame ka khamat jong u ka kham sniudur ban yau no ubriu bat kadur jong u ban ya ki khon chenrang ki briu kumta un senrei ya ki sibun ki jat ban riu ki sim kin sngap lagi sintor hau namar yakaba amsim la yathu ki kin sayo I but yakaba kim sim la yo sngo kin yesem phang naga city Apostle Paul shaki Ephesus klnong ba ar kadkhon ka bakhat wei katukani dkhon nabukumta tukan mau ba menur mapi ki gentle hakado yaki balakhot ki bom ot share dagata yak balakhot ka ba ot share bala thau de ki ti hakado ba men kata fi lalong khlem ukris bala penlong khun so im fi naka hima Israel but ki nongwe nakita ki jutang ka jingkular ki bomdon ke jingkermen bat ki bakhlem ublei hak perthai ndre menta au Chris Jesu ye phi ki belalong jingai no menno la penlong hajan hakasnam Christ namar mu ulong ke jing penyesuk jungi uba la penlong ka wei
yaki baro ar bat ulapan kelem yaki kenro pedeng kejing penyeklat haba ulapan do hakado jong u ya kata kejing Yesun kebalong ke hukum keba haki niam ki rukom baunyo penong haladi wei ubriu ubatamai ya kini baro kini baro ar kumta ulapan long kejing Yesu to blun kerku ya kejing penpuli ketin kebukut kejing ni kepor tungin doi ku kepa jengi ubhabning Iwan hajan jome try kani kapor try ningu yame ngidam po kislajat ki bakhut ki jome try naba melong mame ublay bat tang mame hi ublay ubala khot yingi segani kajingelong kum kakunhun jome kabalang ka jome bana laki jongi benta Troy naki jongi nongri matroy mela khot yangi ban penlong yangi sipara hau troy jisu dei namar kajing sya jung u ban namar kajing kloy jung u ban hiar segani gasla khando ya ka ban IT ladi badaka snam kajung u ka ba lapen mi halor ke ding phna haulum kalbari balengba kata nyo yaka jingi penyesuk pening jongi bat meu blayu ba im bangin long kawai hame try bangin long sipara me bangin long ru haka jo ka sam ka jome ki be try da ka jo ka jing thamu bat ka jo ka jing mun na ka banta ka buram ka jome na ka banta ka hima ka jome try bangin yo try ka boru bani yat lang rengkat kum ka kunhun jome kum upat lang ujome hoat hang ni ha balang ke jongi kum ki banget kum juru ki wepat ki balang ki badan ha ni ke ri jongi bat ha kelang setelah ke perthai namar mela khot yangi ban long ke jat ban riu ke kerpang ke jome trai ban mela kularu bangin long ki nong yo kenti ya ke hima ke jome andalat poi ke ta kepor ha ka ban sependap iki baro Atroy ni aingu eme ba kumyangi ki brio ki ba pop ki ba rem ki ba jon nimdan ban sngu sarong khmat jome try langila bandan ke jingnang ke jing start ngila bandan ke kerdan ke spa ke buram hagani ke percaya try andre khmat jome ngilong ayu tangki nong pop ki ba rem ki ba jon ye ki ba memela isne atroy ban khot yangi syakani ke jing spa kebamla syu ban mudur ba me ublay uba im uba khuj uba khli tam me bit ban khot pat yangi bangin yo diang yakani kejing tingkhun ke jome ba men khot yangi ki khun ki jome try bangingila ban khot yami ukpa jungi ubhabneng bangila ru ban khot yami ublay jongi try bu bahasa syakini ki baro kilong ki bamayan palat ya ka jimut ke jongi ya ka jing la jongi ban kot bor ban perkhat ndrei tang bangin aingu eme try ni don tang ka ban yero eme try namar kani ka jing la isne ka jing bha e ka jomi yangi ki nong pom pada try ngi aingu eme ru ba me penlong ngi ka balang ka ba nang ya chefrang may isibon kijing duna kijing plot hangi try kum ki brio ndre namar ba mer thung igani ka balang hakani ka jaka try namar me don kijing thung bakani ka balang yaka ba me mala thung try nginyo long ka balang ka ba penan buram me ka balang ka ba penyari ka hima ka jome try hoi ka balang ka ba donru kijing perkhat yaki weipat ki paraman siamru banyo banyathu yaki yakajing ba kajome bakiru kenyo diang yakani ke jingker khu ka ba krautam jong ka jingpen im ka bangila banyo atrai hakani ka slakhndo atrai to isnai ban long rengkat lam bat ki long yang long sem kristan baro apo ka balang hoat ki weiru ki para banget na ki weipat ki balang atrai
pedeng ki jing ya linti jungi kum ki long yeng long sem kum ki kemi ki pa ki khun ki siu trai ni ya kendu ni ya pedeng ki jing kala jong ni ka perthai ki jing long jong ki ber sau long jungi ni ya tu trai hoi pedeng ki jing pen kan mau ki jong me ki baman ka sngi bangilong ki jong me trai bar pedeng ki jing le ki batan yangi sekaman lani sekadiang trai ndringi aingu eme trai bame da ka sangti udan bor ka jom trai mela bat scamming e trai hadu kani ka khlipman bangila ban pen sekhamat ban bu jingmut ban kut jingmut trai ban yene hame bat tang hame langilong tang ki batlot ki bakloi ban sakama ki bala ban ja lenti langi yan dala ka jong ka bor dala ka jong ka jing sempang lanir ka jing i ka jongi ringi aingu eme ba molekular ban nyelam mingi ban sumaringi ban betin yangi atroy hadu bangin dapoi sekathong ka bame melakot yangi bangin longki khun ki jome ha ka hima ka jome troy bagane ka jing ting khun ka jome ka sedang na kani ka sla khando nrei bakanyai teng hadu bangin dalong ki nongsong sinong ju ka hima u Emmanuel yo bame atroy melapha sani sekaperthai nagabanta jongi drawing aingu emeru nagabanta ki kam ki bakabalang kanang yo ban pendap nakapor sekapor tukur khu gunran yakini ki kam ki bangidon khmat sisa try ki long ki jingbu ki jome ka dono jongi kum ki khot jong kabalang bangin yo ban pentrei kini ki kam ban sedang ki banang beteng ban pentrei ki klam ki jing Christian bor ke jome klam ke jing elam jome klam ke jing ai bor ke jome try ngin la le yu mangi ki briu dei to isnei ban kerkhu try baka e ke bame mala thmu bangin pendap ka balang ngin nang yo bor try hagi benta ki ba pher la ka long ka be dei bat ke jing tei ke yumani ke jing pen khre hoit ke jing ya ka bangin yo ban pendap ya ke jing siu ke ne ka khando balang naga benta ki jing thmu ki jing pen khre ya ka lawai jong ka balang hoit ke ne ke jing rai ke jongi kum ka balang ru naga benta ban yo ban yathu ya ka gospel ke jome ki weipat ki param sim bat ki wei ru kan ran bat ki bat dan ru ki kam po ka balang ki be dei bat ke jing besa ka ke jam sim ke jing san ke jing roi jongi kum ka balang I wei tu khot jong ka balang nadu ki hep ki berit hadu ki balasan bangin yo banang roi nginang san how try jisu ban long ki nong but ki jong u limba ki sngi ki jing im jongi baro ban yo ru ya ki jing slur ban ya agani ga sla khando khlam da shep ting ndrei ban ya da ki jing shania u haki por baro try to kurkhuru ila ka jong ka balang hakaleng satla ka perthai mi i try em ki sngi ki por ki bagi jingkla ki labun ki bor ki bele persya ya ka balang ka jong meru naka diang ban naka mana try ki tiet bat ki sho ya ka balang ka jong me haki jaka ki babon jaka perthai pedeng kini ki jing tenju ki ba me mala ya thurupa bangin samat ki jing tenju to penslur ya ki runget a try baro ya ka leng slaka perthai bangin la ban yang scam tan hadu betaka sngi ki bo try jisu un sawan pat ban xiao no iki banget sha kata ke jaka shongne habneng a try to isne ban kerkhuru ya ki paramangi ki jungi ki badan pedeng ki jing pang ki jing sitom try to isne ka ban pan pawi ladi ha pedeng jongki ai bikin ieme ba me dan jan jongki ban krisyan bori ki ban ai mensimi ki bikin da yo ka jing pan khia ka bapura hakimat ki jongki try ki badan pedeng ki jing nyun lani ki jing pang bat kumjur try pedeng jongi kila bandan ki para mengen try ki bayat leng baki jing tenju ki bayat leng baki jing ki ba kum ki breu kim sung la shu ban sha dagla ka jong ka bor kum ki breu teng teng kila ban sngo bam dan nong yarap dan jing yarap ri try tu pen sngo ba men sim ba khu ju jome ba me melong hajan jongki melong uta bawat ban yarap ikita ki badan pedeng ka pang ki sitom pedeng ki jing tenju jongani ka jing im ya ka ban aheki ya ka bor ka batmai ban pelat iki ni ki jing bikin la banang ya seprang ni ki jing im
Namar melongu blay bapendap kerhai ya kata ke bor ke jing jungi ya ke jingai ke badap yang ke jometrai kerkuru ya gitu kiba try ki badang persiang ban smutu ke ke ni ke jing pen ke bakrau ke jometrai try ki dan ki paraman si matrai ki ba kwa ban tip ban itu su yemi bolong nong pen ai bekin yo ekalan ban smutu ban yo ya ke ni ke khubor jong ke jing pen haki jingim ke jong ki khnang bakin yo tip shai ba me melawan ban pen yaki daga ba mela sha naga ban ta jong ki briu ba me uba klempop bala sya na menta jungi ki nongpom bada ka jinglong ka jong me kum uba hong uba klempop daga jingsya yap ka jong me hlor ka ding phna ba me penyo pat ye ki breu baro ye ka jing pen ye ka jing pen san na ki pop try but ye ka jingim bam jukut hi try to kur khuru ye ka ni ka por ba yin sayo ban beteng ban mani ye me ban shakri ye me इसने बनकर खुई लो शक्री ubade ban sami ka ktien ka bakhuit ka joni ka jong me ka ni ka por ulong si satang ubriu try re ka ik ba me medan to isne ban pen sngo ya lam ye uro man semu jome baka ik ba me medan ban kren pen jongi ha ka ni ka por try ye ka ta try ula ban pen sngo to sngo ko pa to ma ki pop gerengkang ki ba me shemngi na bangi pan ni kini baro haka kerteng ke badan bortam ke jong tribe but no embi jungi Jesus Christ. Amen. Dengan ika por ngin yo snow ika jing penbena ikam jong kapalang. Kini kelong ki jing penbena ka jing sang kentai kalong tang shuai kini jing sang bari nong keren jing sang long ikong alamanda ding do ha ka jing sang hindi service ha kol fling ha ka por sobuji nong keren long master Elvin Stone umbiam ka jing sang jong ke senior society kan long ha ka por sobuji bari nong keren long master Wilbestar walang ha English service ha kan lailan haka porso steng nong kren long Reverend T.H. Mukim. Kejing sendong haka porsan steng haka jing song mingi kejing seng kalong hayong Mrs. Aihun Wanswet bali nong kren kejing seng long Mrs. Patsi Pakenting. Haka jing song long siap preng kejing kalong jing seng hayong jong Mrs. Rosina Karkungor bali nong kren long Master Bayalam Frang Wanswet. Haka jing song siap semni kayeng kalong hayeng jong master crown ladon bali long kren master di fira akamet balang kata kalong khanyo turik mulai bakar ajar san akapon du stang in jos ngoy ka subject ka bong dai ban pudang leno ai ya ka jinga ai ublei ya ka lo sang no rem la ka sti ka ari long koren ka lenong ka ban riu ka khat maning kong ya ka blok pia na ka subject pudang ka jinga ai kilong simenta kilong kumni ban pulis dang baduai long dai mes Meba dari sotun bari nongkar nik subjek long temusan uti sang pliang. Ka Bible study jong ka balang kalong la kalong ka sngi toleng hang yang mani ha kapor nyo buji. Ha ka jings nang luai sngi sejan ha ka kita kalong ha ka arfu terik mulai bakar aja arfsan ha ka por tu steng nyo ban pulis nang berduai di master daman bawalang bari nong yalam jing luai lang ilong miss PB Lindsay Wanswet. Haka ni sngiu tribe wan kita kalau haka arfoi terik mulai bukan aja rupsan inong keren hane ka acing sang porsi biji ilong Reverend BD Wadri ke bedairu ka assembly sonde haka jing sang jong JCS haka arfoi terik mulai bukan ka por nyo steng hang yang mani inong keren ilong Mrs. Patsy Pakenteng ke dairu ke jing sang Alban Christmas kini kalau kecing pentep na ke general committee jong ke JCS kan long hadian balawai kini kecing seng kumta la kerpat je baro ki aktif member bat ki associate member ki bala palat khasaus nem seneng kisne ba ban ya poilang kini ke general meeting kenang bagakam kunrat kan ya sefrang kini kalau kecing aingo bang ilio ban lum haka
balik master kita yang sebaban pengetang cing aingo. Tong ili lang suplay jing tuai. Ko pa jungi ba beneng sa sisin ko try ling ba jong op hai jo ni sngi yuan pa khmat jome ling ba khun jome jiskris manai ngo ime ko try nam ta ka jisha so ba ka jome sa sisin ko try yaki khun glosis pa ka jome bengila brung ani ke yeng ka bakentang ka jome ko try hai men te ni duan jong jing bitang khmat ka khet ka jis nei ka jome ni pen pau da shisha ko try ji sungu bang yo blei ba ko mame blei ba im blei ba shisha bar blei ba dap tang da ka jing i per ka jing snei hoi blei ba it la khun la khamar we jome jisu malong ka jing pen im nam ta jungi ki priyo ki barem bar ke pachat ko try bang dap da ka jing sungu ba ling ba sa shisin ling ba jong ni ka por we ka tayo ko try ngi sngu e jing shisha jo ka ktin ka jome ba sa shisin ngi scam ba ling ba jong ka ni ka por ko try meno ingi ko try man sim jomi un kila lu ja pring jongi ba ko try ki baro bangin yo bat pendap kin long ning kong nam ta ka buram ka jomi bar kum ju ko try kin long ban hikai ingi ko try mangin nang kham jan chami ling ba ka ktin ka jomi hi ko try hoi sa shisin ling ba jongani ka por ko try hapring ni lo man lum yi ni ki jing ai ngu ba ha bangi phai she ka jing im ka jongi ni dap tang jing sungu ko try ba pha
ngidap ko try baba tang di ki ba mla le ke jing mla ban nyu ki ko try ngai haba bangi wan ra shame nyon ra tang khandiat ne kita ke jing ku ke ba mla the sei ba bangi ai ru ko try ngi ai de kam sim jo ke jing kemen de kam sim jo ke jing songu bar kum juru ko try ngi ai de kam sim jo ke jing kit khli ba ke jing song khya nam ta ka kam ko chome ko try mangi kwa ko try ka kam ko chome kan nya kanang nya jang ni ka balang manang yai pendon burom yami baka balang ka jome kanang yeng rasong kum ka balang ka ba im hi ko try ba hoi isne ban ku khu ya ka wei pat ka wei ka khti ka blano chani ka kam ka jome ko try ba hoi me i ki donot ki min sim ki jongi ko try ba me i ki jing e ki jing ele bang ya kan du ande ko try ngi scam ko try ba ma ku khu ya ka wei pat ka wei ka khti ko try ba hoi ki kam ki jam ki jongi ba kham tam bang ina ban ai i ki donot ba ki min sim ki jongi hi ko try ba bang ina ban long ki brio ki ba yele e kaman ka jome hi ko try hoi sa khandiat por mena penyeng lo jong shakri ko try teman basan ba i jongi man kren ni ki jing shisha malong ka khtin ka jome hoi de shisha ka jing pen kre ka long ka jong in ki jing pen janai baro ki wan ka khet ka jing snei ka jome kumta kren ning ba jong i ko try ba ni ka khtin ka ni yo jaka ning kong hi ba kren ba hangi lang baro ko try bang lawan pran kam me ka kong ki wei ni ki atiar ha ka jing im ka maman ka singi ka jong hi ko try shimti ka por badang sa jong ni ka singi bar ki por ki banang wan ka jing im ka jongi ha da wa ma ko try ki like ki let ka jongi ba bun sin ni pun so si ka man ka jome ha de ke bang le ko tip am tip kom chu yakini baro hinga bu ngapan bang khot pan ha ka kerteng ka ban bor tam ka kerteng ka tiang tam ka kerteng ka bom shajab ka jong try ban no panim jongi Jesus Christ ulong ju menen menta pas ki ata bom chukut amen. Ai khu blai ye baksan ni bala ku gini jing ruai blun ker khu fi jing ker pat baro te ni lai poi soi pat ka benta ngi nya peteng ni ke jing seng jungi da ka bangi ruai lang ke jing ruai ka ba sispa so fu ar na ka ba thmai ba sispa so pho na ka ba khamrim sispa so fu ar ba sispa so pho na ka ba khamrim to ai banya slok kikur hau try hukum u Christ bakin ye klamwai ke jinglong sitli ki khun jong blei ke penpau ke buram u Christ hapatai kumta bro lightly khon ke jingrwai ke basispa sabhu ar Thu ai pan ya selok kikur ha utrai hukum ukrispa kin iklem wai kajing ya long shaitum ki khun jong ublei ka pen pau ka buram u Chris ha pertei tu pen long yang ikom ka balang baseng hadur jong kilai ngut ha uwei hanen ka jing ya long kawei ka balang baba kaplaya kibriwa you Christ milapa kabalang shiteli kayo kabon
ban yeng ha ka thuma ban chom ka per thai ka khot ya hu ben riu sha jing jot la kalam sha ka jing in hu jisu laya ki parabangin baro sesisin ngai kublai fi hakaketeng kaba don bortam kaketeng kaba thiang tam kajong try jangi u Jesu Christ ubala I jangi adu baula IT la kajong kajing im ula kongu yu kapa ban wan sekani kesla khando ban sha nagbanta jongi ban im ye kajing im kumu brio takabau sim ye kajing long brio ba unyo ye kaban kentiu yengi kiba hakani kesla khando bangin la banyo ye ka hima ka jong blai ngapan pau ye ka jing sungu jungaru ye blai namar bau ula isnai e ban yalam hagi jinga nanti jong ni ka jingim ngalong brio sisa uba dap di jing duna ngasungthu ye kata ladi but bunsin habang haban sim ye ki benta hakapakum gani ka por khamtam ban kran ye ka tien ka bakhut jong blai na gani ka jaka kalong ka ikai ka penmi sibon ki jing perkhat ayungan kran bat ka I ka khubor ka blai ukwa sisa ban nginyo sngulang gani ka por te ha ki jing duriap nadu ba ka committee balang kala ngamut ka program committee jong ka balang kala pentip bangan sim gani ka benta kala don ka jing aksa nang no bangan kren ndrei hakani ka por ngan kren ye kata ka ba hakini ki tayo ki banai ki ba len ka ba wan ka jing pen sngo bat kata kalong ka ba ngila ban sim na ka sithi sa ki Philippi kalenong ka baar haka jing sisa mla ban kerentang na kawai ka dekhon ten rei ngan supule katukan iki dekhon nadu ka ban ningkong hadu ka dekhon ka basan te iki wei pat ki dekhon ki bai don kam ngin sanang pe na se puli ladadon kanu ladadon namar kata kanu ke jing pentingan hau Christ ladadon kanu ke jing pensingan ke jing ye it ladadon kanu ke jing ye slok umensim ladadon kino ke jing isnai bajem bat ke jing ye sngo sen ai tu phin pendap no ye ke jing kemen junga ba phin ye long ke ju ke jing mun ki badon ke ju ke jing ye it ki ba simen sim hi ki be dei jing mun wat le ai ru da ka jing ye pen e lani da ka jing sarong ndrei da ka jing sngurit da nyu phi ye ki parlok ki ba khambha ban ye ladi kham da khmi wei po wei tang ye la ki jong hi ndrei wei po wei na phi ye ki jong ki wei pan tu yo ye ka ne ka jing mut ha phi kabala longru hau Christ Jisu ubah bau la long ha ka dur blai sim la nyu e ye ka ban bat ban yo long marangkat bat ublai ndrei ula pen suda ye la di uda sim ye ka dur mrau haba ula jalong ha ka jing stream ki briu te haba la sim ye u ha ka rukom kumu briu ula leret ye la di haba ula jalong uba kongu wat hadu ke jingyap hoj ke jingyap ke ding phana ken na bakum tate ublai ula kentiu e yu
but ula ai hu ia kata ka kerteng ka bahalor ki kerteng baro bahaka kerteng jisu ka khosi baro kanyo dem krup ki jong ki bah ki beneng but ki jong ki bah ka khando but ki jong ki bah po ka khando ken but bau thalit baro unyo flashna bau jisu Christ ulong try ia ka ban punun brom yo blay ubau kpa tong la puli kani ka pasit sepro kowe namar ka don ka jing sno ki bajan bah tela do ong pat ka ik phang padeng jong kani ka khubor kani ka por ngan sim ya ngan puli biang ni ka khot ka basan ka balong hi ha padeng jong kani ka benta tu yo ye kani ka jingmut hapi ka balong ru hau Christ Jisu tu apostle Paul haba utho ye kani ki sithi utho sya ka balang ka badan sibun ki jinglong ki babha ka balang ka basmat ka basting ka balang ka baklut mensim ka badan ka jingkloy ban nyerap yiki wipat ki para bangen lani wat yiki bomdei ki para bangen hangno ha bakadon ka jingkhot yiki ti kalong ka balang ka ba la ai ka banong no ka dur jong ni ka balang da ka wei ka kentin kadai ka balang ka bakmen ti wat la dau apostle Paul udang pen kan mau biang yeki sifang ka jingkemen ha ka lenong ka basau ha ka bau ong tu pinya kemen no how try hala ka sngi tinga ong pat tu ya kemen mdei ba ka duna ka jingkemen ha ka ni ka balang ndrei na pedeng ki balang baro kumba ka jingya wat benia jong gitu ki ba benia ka Bible ba ka ni kadai ka balang kaba khamdan ke jing kemen haka but hakani apostle Paul wi ipat ye kawai ke jing don kam jong ni ka balang but kata kadai bakin yalong situli kin yalong kawai kin ye don ke jing stu jing mut te ukren bun sien upenan kam ye ke kentien jing mut upenan kam ye ki kentien mensim upenan kam ye ke kentien kawai ki bangi suthu ba kum ki breu ten rela dangi perkhat benia lo jungki banda keren benia ban batai ke jingmut ke jinglong ke we ke jing perkhat lang kilong teng teng ki baslam ban batai ten re ni i kata bakadan khendiat kedak hagani ke balang bah preng kinong elam kani ka bauda jer keteng khamjer keteng ye kinong elam preng ki kenthe hagani ke balang hagal nong ka basau ka dekhot ka bak aru ong sifang ka Yudia bat ka suntuki bau kerpat yaki banyelong keju ke jingmut hau try tenre kamut tangi kini ki arngut kilong kemi nasi ki don kiwe namar utho pat seka balang bro ka we te ki jing kerpat jong Paul hangne kalong le se namar bawi i ba ka perthai ka thap ban pen mi ye ki jing fer jingmut bat ki jing ya du no ye ka jing long teli ka bawan ra ye ka jing kemen ye ki ka jing sisya kum ka balang ti ula kentu shwa jong kani ka nong mani kong ka khot ka bar phunyo wong tang ba ka rukom ka jing im jong phi ai kan ye dei bat ka gospel u Christ balang wan yo i ye phi lani ngamdon ngan yo sngo she phang ka jing long jong phi ba phi yang scam ka wei ka man sim da ka baya pen da ka wei ka jingmut na ka benta ka jinget ka gospel sujereng khat ba ha ka kelas rang ba ngidang puli ya ka sithi juda ka badan tang ka wei ka lenong ha ka dekhot ka balai ujuda utho segi parabungit ba u dangmut kata ban tho sfang ka jing pen eman batai bahaya ki ndrei wong kala no e kata ka jing thmu menta ka wan ka jing kentui u bon tho ya ka ni ka phang ban yang yele na ka menta ka jinget kumba ong neru ban yang scam da ka wei ka men sim na ka menta ka jingmut da ka wei ka men sim da ka wei ka jingmut na ka menta ka jinget ka gospel ti kini ki jing tho se ka balong na Filipi ki don ru ka khubor yang abat ye phi namar ngi long hi ka balang kabakum balong ki balang haki weipat ki jaka haki weipat ki por namar ngi de ki brio bat bon sin ni don la ki jong ki rukom perkhat lagi jong ki jong
ki jing ye i lagi jong ki jing sung thu bar habangi don ha kita teng habangi yamir jimut pan nakabenta ki kam jong kabalang lani nakabenta ki bangi thmu kat kum ki jing hikai ka tin ublei kila bandan ki jing pher ka jing sung thu dan re pedeng kita ki jing pher ha ki jing ki jing sung thu jungi ka wei pan ka bala ban pen poi yang i seju kata kadai ba ni don ka jo ka jingin ni don ujo unong penim ni don ujo ublei bat ni don ka jo ka thong ka bau jo ublei ublong ublei jungi utrai jungi ai hangi bat kata kalong sibenta na kata kalong bangin yalap ik gospel tinalor ba yalap ik gospel bangin longru kinong ya teilang lam ya kabalang bangin silong kiba im simet nrei kiba yakhi yaksa lang hakabalang kum kiba don benta nakabenta kajing san kajing roy jong kabalang dikalong kajing sisa abangin ya trilang hakabalang yala diru ngisan kiwiru kiyo ban san lang balai namar kata kadai kajing temu kajing ublei hi bah kabakut nalor ba ublei ku an penim ki wepat ki bampat yo ya kajing penim utrai Jesu hakabakut bangingin nyalong sipara hau utrai Jesu bangin nyalong yasrim dor yo u hakad takadur kajong u kumukun ujong ublei te kapen phai biang na sigidon kito ba yo sngo jing kren junga ka to ka ne ka Sunday school ka wen ni kito khot ha ka Bible ka sithi apostle Paul siki Rome kal nong ka bafra ka to khot ka bar khandai ka kren bhai ka ta ba ka thong ka jong blai bo pen emingi u khot yangi u pan san yangi ka thong ka long bangin long sidur baru khun jong sithi sik nong Rome ar phra khot lenong bafra khot ar khandai namar yaki ba ula itho lupa ula thmu lupa ru banlong ki ba sidur ken bat ka dur ka jong khun jong u ba unyo long ubala khaning kong hapdeng ki ba bun ki para tilangi don ki jinge pher ki ba bun nre ka jing thmu jong ublei kalong bangi baro ngin se srim yu try Jesu hakiliang baro kata hak ta kasngi khamtam bon sawan hakasngi ka jingwan pat jong u ban rongno ya ka balang bahaka ta kasngi on sepen kala dorengi bangin salong ki ba sidur bat u Yamentaru lanang penjanai yangi lanang pensan yangi benginang poi sekata kathong kejong blei lingba kejing mani jungi yu lingba kejing kongo jungi yu kejing yaslok jungi bat u bat lingba kejing trilang jungi hakabalang kejing teilang kejing dan bentalang hakabalang te kani kejing kentu kejong apostle Paul habo i yaki bagi dan kam upharya sisu lani ubnya sisu pada kalenong ka baar badia kata upen i hakini kitu khot sautli kiba hakani kalenong ka baar kitu khot kiba nasdang du ningkong uong namar kata la don kono ka jing pentingan ho Kris la don kono ka jing pensingan ka jing i la don kono ka jing slok umensim la don kino ka jing isnai bajambat ka jing snai Paul utho akurukom kum kejing kerpat kum ubriu ubala i bha ubala rangba bha ha kejinget bat nadong sedong ndai tangkerta ndrei utho agani kapor kum ubah kren yaki para banget ha kabalang Filipi kum ki balong maringkan da don kata ka kentian ka ba kentu la kum ba ulong ubah kamalor ndrei kalong ha kadur jong kejing kerpat wang la don kamu lada dana pedeng jong pi kum ke balang Filipi lada dana pedeng jongi kum ke balang halum siap yakini ki bau ujer ni kabaning kong ujer ke jing pentingan hau Kris ke ba wan na kata ke jing ke kentin tenrai ke bathau ke jing Kristian lang lani ke jing aiman sim lang ke ba wanra ruho ya ke jing pentingan ke ba mi nai ke ba mi na kejinget jongi hau try Jesu tu ong lada ka pimat kata kejing imla jong nang tau kran sipang kejing pensingan kano lada don kano kejing pensingan kejing i
Ukran sifang kani kejing iit kaba mi na kata kejing pentingan kaba ngiyok hau Kris. Namar habang ngilangat hau try Jisu kaslay kejing iit kejong u hagadono jungi. Amdan kibaong bangala pediang yu Jisu kiba nemat ya kani kejing iit kejong blay baka slay po jungi. Ban na kata kejing iit kaba slay po jungi ka penmi rupat saya kejing iit ya ki paramansim. Omsyo tangya kibahayang masam lejong kibahajan kibang ijo itau mereka penmi kepenslay kejing iit naga mentaki weipat ki parabriu laki long ki parabanget kabalang kabadong kabadan kam hi kabau try Jisu wong ki senran tepinye iit parlok hi ndre ka khamyar sisopat nang ta ban iit yalau paramajan kumba yaladi tikani kejing iit kabangi don hau Kris wong hene kawanra i kejing pensingan tohoat ladang yalet sigi kentien tenrai haka Greek ka mi naka kentien ka baki ong koinonia ka bathau ya kata kejing don kejing jan kejing snujan ka bahdu kata kejing iit ka bala ban pensingan parlok hi te kani pol wong lada fidang don kum kata lana fi apreng je fi ngangat baka don kum kata nang tau wong lada don kono kejing slok hau mensim kani ka kentien kejing slok kebangi yok sngoman kapor ka ketien kasi kadiru ka kentien ka ba don kejing kodor ka bakhrau ba ti nri hang ni ong kejing slok hau mensim ka thau ya kata kejing yok ya kejing ya dei ka bajan lingba kejing don mensim bakhuai padeng jungi habau mensim bakhuai yo mensensyar padeng jungi kawanra ya kejing snujan bangi kloi ngi kwa ngi trang banyo banyo slok banyo syam lang banyo senglang banyo slok kani ka kentien ya slok ka thoru ya kejing slok ka bayade ba kejing senglang ka thoru ya kejing slok ka bayade ba kejing de jungi baman kesngi hoi habangi don haying mani kumni ngi nyimdayo kum kata kapor ringai i ba habangi don kiwi pat kejing seng ki ba khamrit niyo banyo kren banyo tei bat ban yo ya kata kejing slok ke bahau mensim tikani kini kijing long gi bau pol nget bakadon padeng jong kinong Filipi bat wong lada fidon padeng jong phi kini ki le si kapan kan mauru yang ngai phi pat bala bangila ban keli le di ngadon em kini haladi te wong lada don kino kijing isnai bajam te na kani kijing slok mensim bakhuai na kejing iet kejong Kris kebangi lamat kami ru ya kata kejing sngosen ai lani kejing isnai ha kejing dei jungi bat ki parabriu wat ki don pat ki bong ni bo pol kham thau baki kin sngulam ya u kin sngosen ai lam ya u mar udan padeng kejing ki bakrau umat kejing tunju ki bakrau te kita ki dei ki bo jerang ni te wong hagat khot ka baar tu phin pendap no ya kejing kemen junga ba phin nyalong keju kejing mut ti lawang ladap hi kloi phi don sisa kita kejing long ki bau try Jisu ula ong lani ula bu apo jam hi ngamut kini kejing long ti ong to pen kemen ukar pat yaki bakin pen kemen yu kamut kedan kejing angnot kejung pol wi i ladi padeng kejing ki bakrau tui ipat yakini ki para banget korin hang amat ha Filipi ba ki don sisa kata kejing kitni kejing kerkhu ki ba kila yo no try Jisu na kejing don men sim khu udon ro kejing angnot ba ki kin pentingan ye u kin ai men sim ye u namaru don ye ledi pedeng kejing tunjuk ki bakrau te thau e patang ye ledi namar ki khot ki babut u mention patru ya ka perkhat na ka mentaki we patru ki parabangin te wong pin pentingan pendap no kejing kemen junga ba phin yo long da ba phin yo yelong keju kejing mut ki badon keju kejing i ki ba simen sim ki be de jing mut tikini ki kentien ki donru laki jingmut hang ni ki ba ukwa ye ki bikin don keju kejingmut te kedon ngan chu ong khandiat aga ketien Greek lani ketien tenrai
kani ka badai kaju ka jingmut ka don haga tin gri ka tin tanrai ka tho badan ya perkhat ya ka ka badai kaju kamut nya perkhat ya kaju ka thong ni tho si kaju ka thong te haga jingmut jing perkhat jungi ni kwa ya kaju ni menjur sejuk kala bendai kanu ka kam jung ka palang kala bendai kanu jing ya pendap ya lagi jong ki bentah ka ka ba la bu yangi tiki bon ki bakum kata bangi kendu man gasngi ha ka balang ka bangi don kam banya trilang banya bu jingmut lang te dei namar kata ka dahru ba ka balang kala banang ya sifrang ladang yem sim ya don keju kejingmut banya thau seju nginum la tang ban penki iwei kamru mudur ya kejingya sifrang juga balang nadu arhajar senam tam mencual hadu mentah ni i bala ka perthai ka sniu ki mi ki ba pen sitom ben ya ka balang nadu kitu ki puar hadu mentah idon ki jingkran ben ya ka jinget ho try jisu ya uhi ko munong penem jongi re pedeng kini i pan baka balang kanang yai peteng kanang yai san kanang yai ya cheprang kawei kalong ba kini ki jinglong ki bo pol ujerang ni ki don bet borobor pedeng ki parabangin keju ke jingmut te habai perkhat ikini ki bo don keju ke jingmut ka kawanra ya ka jing perkhat bah pengiplan nya mirjing mut la banlong komiti la banlong ha ka jing sengdong la banlong ha pring jungi hi komisi parabangit tong inele kumta la bandon ki baya wer ngi yang inele ban ya slok bano la bandon ki ba penbet benong tong nya penlong ya ka jing duai te habalan habayolat bangi don kita keju hi kejing mut bat kita ki baya weringi tikini kidai kita ki bapen klan yangi bangi la banyat sakmat kum ke barang tibat kini ki mi so ayu nang ni ki yada yangi nagini ki jinglong pat ki bala ban pendu ya ke barang ki jinglong ki balong kum kejing bom tre banya menjur ya kanu ru kadon kejing kwa banya per mut sa bom sngo kat ko mga kwa mga lani kila bandairu kijing penat ru teng kijing pat ye pra kita kidai kibawan ra ya kijing penjot ya kebalang hateng tang namar ba ngala ban sngo yeldi banga khamtip te ngam buram syu ya ke baki sngo ya ki ya kata kejuk ke kam bat teng habal mi kumta kawan ra ya kijing pat kijing pra po kebalang hadu ba teng ban penbahapat ya kebalang la sibun kan simpor kan dawa ya kejing kela ka bumut jong ki babun balang kan dawa ya kejing duai ka ba jing duai ka ba duriap sisa kejing duai la se ban syatkan ba ka balang kan yo biang ya kejing penkhia tengi i bo bleu lo on do mensua ya ki Israel bala da ki briu jonga kin duai kin syatkan kin duai te ngan jawab iki mar kapor bagi khon Israel ilong sisa kumta ki pat apreng juki hadu ba layo ban job iki pat deki bor nongsun jong perthai ban penjot iki te kata kadai ka dor jong ka balong keju ka wi ka jingmut nang tau ong ka keju ka jing ye te kani keju ka jing ye mar kini kentien ki don ka jong ka meaning ka ba khamjeliu dengan su sim khandiat ya ki kentien ki bay dei bat kata kalau ketau ya kita ki bangi ngi et lang sibu ngi et ban ya seng lang lani ngi et ban ngap ya ketinu blai lani ngi et ban ya trilang kanu ka kam ka bangila ban tre ha ka balang kani ka jing et ka thoru e ka jing et ya ki babha ngi et ya ka jing sup ngi et ya ka jing kemen
ngi ye kajing yelong ke ba yarap iwe kita kidai ke ba umut ne keju kajing ye ngi ye ke bantai ye ki ba bah ban ngi ye ru ban yele persya ye ki ba sniu tigane kedai ke ba thau ne keju kajing ye Hakasiti si kinong korin kabaningkong kanong basifo wong tinga kerpat ifi ko para mengen daga kertang Jesus Christ bo try jungi ba pibaro pinyekren ni kaju bat pinyekren ni kaju bat ba kinom long ki jinga prat na pedeng jupi ndrei ba pinyelong ki ba penjara ilang hakaju ke jingmut bat hakaju ke jing perkhan kata kadai ke bathau ye kani ka kentien bawa ban poi sekaju lakalong ha kajing it ya kaju kaba kaktinu blai kai tekani kaju ka bangi kren ni kathau ba kadan ka ek ka balong hapreng jungi ka balong common ngomong ketin pareng tengi it ye kata ka bangi tip ka badai kanong rem ka badai kumnong an tip ka no kata kanong rem bangan it je kaju ngan dan jingmut nam kaju ngan yelong sitli kaju nang nongan yo ya kata kadai ka ba kaktin jong blai ka pensong nong rem yangi lengba kaktin jong blai ngila ban ya mir jingmut ngila ban ya rai ka dono jungi bangin ya teli halor kini ki jing kai ki jing kren jong kaktin jong blai namar utrai jisu abau kren sifang kajing i ha ka gospel Matthews kelong pesan ha ka jing thu khana lor lum ukran sipang kajing i bagajing i jungi kam dei ban kut tang kat hatta ka bangi i ka perthai ka pon ka ban i tang ya laki jong try jisu ong ba ki brio ki bam nget lani ki bam kwa e ka baharu kiru kidon hi ya kata kajing i pedeng jong para bede jingmut te ngan pulih lihat ini kabau ong ban i kinong syun kanong kabasan gospel Matthews wong pilayo sngo bala ong men i jelo paramajan mention yo kibasyun yami ring ong api tu i yikinong syun jong pi bat tu kerku ya kibatim yapi tu le bhai kibasyun yapi tu duai ru na kabenta kita kibale sni yapi bat le ben ru yapi ba pinyo long ki khon ukpa jong pi wa beneng na bau penmi ya kasngi jong u hakibas sniu bat kibabha upha ru yo slap hakibahok bat kibamhok na balada pi syu i ya kiba i yapi piyo nong ayu hatu ki nong krong kimle kumju te kata kani kanuk sa buai la dengi su i tangi kita ki be i jangi wang hatu ki nong krong la ni teng kamut ki nong kam bamman la ni ki nong kam sniu kiru ki menjur ya ki dan lagi jong ki jinga teli jong ki tang ba kam dei ha kan nong rem ki jong blai ki i iwe tamba ki jing thmu jong ki kam dei kat kum nong rem ka ktinu blai dan rei apa kani ke jing kentu ni ke bau pol kentu kalong kata ke jing i ke ba i ke ba menjur lang ke ba temu lang ke ba sok lang ha kanong rim jong ke ketinu play mla bani sok lang ha kanong rim jong ke jing kai jong ke perthai jong ke ke ba mi dei setia bat ke manu play rei ngi teli ngi menjur bani long lang ngi tri lang halor kanong rim bakadei kaman ke jong blai ban ngatip ye kaman ke jong blai kumno da ka ba puli ye ka ktinu blai namar ka ktinu blai ke ye thu yang ai phi ke kaman ke jong blai te ka benta pat ka bo ong ni ba kentu ki ba ki kin long wong ba ki balong simen sim hi te ka ni ka kenten simen sim hi ka kalong kata ke jing sno ha ka mensim ke jongi kata ke jing la ban sno ha ka mensim jongi ha kata ke dur balong tang ka we ka mensim ya kanu ka kam ka bangi thu ngia don kata ke jing sno jong ki mensim jongi la kum ba ka don tang ka we don shu da ka we pat
kemensiam ke ba takamat ke jing snok lang jong kemensiam ke jongi hakaban yele yani pendap ya kono ke benta lani hakarukom im jongi hakani ke slakhndo bat ke ba khado pan ki beye de jingmut lani don ki weipat ki version jong Bible ki ba katkum ke Greek ki ong ke badai ke jo ke jing thmu namar ladangi puli na ke Greek ka bala tho ya kani ke gospel ke don ke thau ba ya ke jo ke jing thmu lani ki bede jingmut kemut nya thmu lang ka dono jungi ha ke jingmut jungi nya thmu lang ha kata ke jing kwa jungi ban poi si ka thong tu huat kani ke kentien pat ke baong ya de jingmut ru ke don hi kata ke jing ya benrap lang ta bang ya de jingmut namar ladangi ya thmu ke jo ke don ke penmi hangi ya ke jing ya de jingmut bat kani karnya dayangi na ki jing ya pat ya pra na ki jing ya le makanti ki bala ban mi hapdeng jongi ki briu namar ngi de tang ki briu kumbangi i ki la ban mi hapdeng jong ki briu ha ka balang hangno ka perthai ki don ki por ki bangi la se ki balayasan ni tip ha tang hangni ri ki si jantia jongi ru ki don ki por ha bala hapan khang khadap ye ki mani namar ba ka don kani ke jinga pat ke jingela makanti balai namar ba kitai ki bau tho apsal pol ngim simla ban but ye ki kumbau kerpat ye ki nong Philippi banya don kan puli biang ki ba don ke jo ke jingmut ke jo ke jingi ki ba simen sim hi ki ba de jingmut to tikita ki dei ki balong positif ki bau kentu yangi bangin don udan ru ki balong negatif lani ki balong persya ki bau kentu yangi bangim dei bandan benta hakata kerukom im lani kerukom le kerukom perhan wat le ru da ka jing pen lani da ka jing sarong nrei da ka jing sngorit da nyau phi ki parlok ki ba khamba banyaladi hangni upol upoi se ka wei ni ki jing patai ka dawai banong no na ka banta banya daingi na ki jing pat ye pra la lor ki tai ki wei ki ba lo ong lupa ka don pan ka ba wi i ba ka jing long bri jungi ka to ka jing long do kala ban khi hapo jungi hateng la dangi la yo makna ye ka jing kata ka jing long mensim ka bangi la yo diang no trai jisu bangi la ngai hu ka jing long do bun sien ru kan yele ban tan yangi sedin lani ban pun bakla yangi hagi jing so tho jungi ya ki ki bakan jam sim te ka do ka don bha ya ka ban kan shot yangi bangi ngin yele ngin ya penibor ngin ya pan halor ka no ka phang ka bangi dei hagi jing sya ban ya trilang dekani kalong ka jing ma ka bakrau ku mga umutan ki nuksa ki bon hagi por ki balalen ban ni kermen ni duai bo blai unum sya ba ka balang haki singi ki bakhadu kini ki bangi im kanum ya pat ya pra ndrei ba kanong ka balang ka balong sitli kumba apostol Paul u kermen u kwa ya kinong Philippi bakin long te uong bangin long nginum dan kini ki bat kata kadai ka jing pen lani ka jing sarong te kani ka jing pen kami na kani ka jing pen kami na kata bonsen kami na ka jing kwa junga simet bangan poi se kanu kathong bangan kentiu ladi kala bandai ka kerdan kala bandai ka buram kala bandai ka spa kala bandai kawai ru ka jing mentoi ka ba yaladi simet ban kentiu ladi haka ketien pareng ni laju komponen kam da ka kentien ka selfish ambition kani kami na ka maladi kata ka jing kwa ban kentiu ladi halor jong ki wei ti upol upen i won ye kinong Philippi ye ka jing ma bah bangi kwa ban kentiu ladi kan wanra ye kita ki bangi keren mentan ki jing pat ki jing pra bat ki wei haka balang ti wong ru hakani ke juk ke dekhot ke balai ke jing pen lani da ke jing sarong wat le ru da ke jing pen lani da ke jing sarong tela da ka donot ke jongi habangi le kanu ka kam haka jing trilang ka balang da ka donot ka basu sarong
ka jingmut ni kalong ka jing ban pensarong ila di ban snula haladi kadai ka baong kitin pareng ka vain glory lani ka kitin pareng ka ba khamsuk ban suthu kadai ka empty pride katu ka jing nong su sarong ka ba ndan eru ban sarong ka ba hajing sha da pej bah kam dan kadai ka ba thali kum baong Apostle Paul ka sis nong Korin kum ka weng nong ka ba sawa shaw ndrei ka bamdan pat ka ba thali hapo lani ka moong haki kita jing phawar ki jongi bangi puli menchua mo tang ka sinrong dan sepo tikini kidai ki jinglong do hi ka balaban mi hangi hakanu ka por bangi kwa ngi kanti le de hadu tau pot bangi sung sarong ngi sung khamla bangi yaki weipat ki para brio lani ki para bangin tikani kidai ka bo pol ukren ka kentien ka ba kham khlan wang rei wat le ru daga jingepen lani daga jingesrong rei dai pan ngan le da kumno ngan pendap ila ka jong ka jingkit khle junga ngan imme ka jingim kustan junga ha ka jinge dai junga yeng asam lani ha ka balang lani pedeng ki parabriu baro ha ka imlang salang wong rei daga jing sngorit dan nyaupi yaki parlok ki bakhamba banjaladi katna ka bau pol ukwa yangi banginyo bangin la banla yakani te kamut banginyo ru banyalong sikli kum kapalang te ukran hangni yaka wein ki jinglong ki bakodor bha ka bau blai ukhmi lenti nanga napi bat kata ka dai ka jing surin haba ngilangit hau troy jisu umen sim jong blai wan ban shong po jongi badabong man sim jong blai ushong po jongi utre po jongi ban penroi ya kajing im jongi banginang san hakata kajing san jongi ban poi sya kajing sriam ya utrai jisu bad kata kajing san ban sriam ya utrai jisu ka penmi ya kajing long po jongi la ngimpat long janai nginang duna sibuan se kita kajing long ndre jing ka thong ka jong blai ban penmi kita kajing long lengba ka jingrap umen sim bkhoi u shong po jongi badia kita ki jinglong upol ukhot yaki uso jong men sim bkhoi teujer knaitli kita ki jinglong kadai ka jing i ka jing kemen ka jing sup bat kiwi nre pedeng kita ki jinglong ka wenaki kadai ka jing sngorit dengan sepuli kendian naga siti jikinong Galatia kalenong kebesan kedekot ke bar fuar kentian ki baong nrei uso jong mensim ulong kejing i kejing kemen kejing sup kejing syaslam kejing lesbun kejing bah kejing yaine kejing jamnut kebor halor ladi tehoi kempau dengan ke kentian ke kentian jing smurit nrei kadai ke tu ke kentian ke baong ni kejing jamnut teu try jisuru haba ukhot yang kinong pom wong tuan hanga pi ki bathat bat ki bakhia ke jingkin dengan penjam ya pi ti kut tangkata ngi kan mau bhai ke tu khot dan Matius khatway ar pupra ndrei ubuteng pan akitu ki khot ki babut wong ru sepang ke jing smurit haga khot ke ba kebar khondai wong tu sim ya ke lingkor junga phi tu hikai ru nanga na banga ubalui bat ubarit ru hakadonut te fin sem ka baca thai hakimen sim jopi try jisu habau khat yangi bat ngi wan chu ngi priang u ngi nget wong ne bang ai phi ka lingkor te kani ka lingkor ka bau ai try jisu wong ru bakalong ka bajam bangin kit kamdishu ke jingkit ke bakhia jong ka pop ke bangikit beros kata namarkat padang te merau ke pop yangi te kadai ke lingkor ke bah khia tam ke jingim jungi ke pop te ke pen khia sisya yu briu yaksa ban job ya ke pop ban yo ban im ban pen sung bhai ublai kata ke banang kesat ke bor jong kata nang her jaran
hadu ba da poi ho put bam sola isu iladi ban ne iru basa phai pat chu blei basawan gajing kendet ban rio bat pleng tang blei bala ban klepat yang tu brio ba poi ho kata ka apat kata ka jingsem ka penlong yu bon let chu try jisu te try jisu la kular ba kita ki bawan hu te un penjam un ai da kalingkor ka basting yaki un pelat yaki na kita gijing that gijing khia jong kalingkor jong kapop ka baki kila kit bro sikata nomor kapop kalong sisya ka kenrat ka bedom bat ka ba le donbor lor kita ki ba kalong kenrat try jisu nomor kata wan ban pelat yangi na gijing long brau po kapop wong ha gospel wionis kalenong ka bapra ni kan mau bahai ketu ka bu kren sipang kejing pelat merau yangi na kapop ha ka dekat ka ba life sau ong sisya ngong api bo brio baro bele e kapop ulong merau jong kapop kata galingkor jong kapop kedekat ke balai fulai pad wong hai life san wong umrau yesa ka yeng baro sirtan ri ukun yesa baro sirta kamut lada long merau kamut mio banlong kikun dekat balai penriu namar kata lada ukun un pelat no yapi pinlong ki balai no dasisya tedai kejing pelat ke jong trai jong ni Jesus Christ yangi na kata galingkor jong kapop kata kejing long merau po kapop ka penlong yangi bangin long ki balai luit dasisya ngamat ia kani hala kejong kejing im men bangadang long merau je kapop ngayak sa ngele ban lat no ni kita ki jingte kejing khom ki penlong inga bangan le persya e kamon kejong play bangan im me kejing im ka ba klamu play idon ki por kejing im jonga ki por kejing long samla ka ba lalong ka im klamu play den rei try jisu kejing isnei kejong wi i kata kejing kesat banga persyang benak ke babha kat banganang persyang ban ong to banganum ngan job no ikene kapop ha ba blai un snosen inga un map inga re kat banang persyang kumta nang hap kham serum susu hadu kesngi bo try jisu ukran hapo ka mensim wong tuan hanga me ubathaj badu bakhia ke jingkit dengan penjam yami ini ki kentien kila syok ting ya ka donut ya ka jimut jim perhat junga bad hakata ka jingkut lan ka bangalamat balada ngadai banyap hakatu ka sngi ngamdan da ka wepat ka jaka banle ngan hablet sedujok nri ula pelat inga na kata bad ngala suk ka mensim ngala IT no ya ka jingkit ka bakhia junga pop junga bad try jisu ula penim inga ni ki pop ki junga ula simno haladi ya kata ka jingkit ka bakhia ula ai ka jingit ban nget ula yap nam ta ki pop junga bad bakata ka jingsa jung kala biang ban thiet ya ka dor na ka benta ban map iki pop junga bad kata ka jingit ka de kata hi ka ba ai patru ya ka jingkermen jong ka jingim bam jukun namar ma bala kulari kani daladi ula job ya ka jingyap ula jam sesilang jong ka jingyap bakumta ula kularu bon penmi pat yang abat pi ki banget hu aga sngi ke bakadu ti kata ka dai ke jing kular jong pelat yangi na ke jing te merau jong kapom bat kumta bangin long ki bale ya kemon jong ti hakani ke jing kentu ke jong apostle Paul dengi poi biang sekani kani ke jing snoret ke ba Ukraine hakani ke kebakham serum wong tu hikai nanga tu hikai ru nanga nabanga ubului bat uberit ruh ka donut dipinsiam ke bajak that hakim siam jumpi kemud iyo ni try jisu wong apa phila nge nga phila syane anga but nuksa nga hikai nanga balai wong nga ubului ke jing lui ke jong try jisu ke ba watang hau thli jong uru sim bau penkhannya ka ain ke jong play mdan ha ka bamutlop hau thlit ane ka sintul jong bala sim kata ka dei ke jing loi ke jing long hok ke jong tu ong bot nuksa nga sekawai pat wong tu hikai nga namanga ubarit ka donut kamut ka donut jong try jisu kalong ka basngurit hadu tau put ba
ula ban penrit yele di ban wan na beneng ban kongo yu kupa ban sim ye jinglong brio ban kha hang ni kumu brio sa katto kani por ngin sekan mau ye jing ban long brio tra Jesu nri mudor ye kata ka basdang jung u khon jung u blei u badan haki bahajrong tam u bolong ro u blei kamla tho yonis u de u ktien jung u blei u badan bat u blei na do ka bam jikut bat u long ro u blei te uni u badam da jing da kata ka buram ka jung u kumu khon jung u blei u baka buram ka jung u blei ka tingsan ha u uni ula penrit ila di habau kpa ulong ye u bon wan sekani ka perthai ban sim ye ka jinglong mrau ban sim ye kata ka jinglong kum ubrio balong tang kum umrau hakmat jong blei te ban sim ye ka jinglong ubrio kamat ban penhiari ledi seka kerdan jong ujing thau ma u badan benta badu blei nado ka menkong ban thau ye ka perthai nong tho upol ngamat akasiti nong kolosai wong da uru la thau ye ki baro ban nagbenta jung uyones pat haka gospel jung kanong meningkong wong da uru lalong ki bamdan ka ru kabalalong klemu yu dan benta haka jing thau ye ka beneng bat ka khandau lambat ukpa bakumta uni ubat thau ye ka perthai bat ye ngi ki breu ula kloi ban penrit ilade adu ban sim ya ka dur ka jong ujing thau tem yam ngin yam dur ya kata kalong ka pamla saban perkhat bau tau bah khli du unwan ban sim ya ka dur ka bah po ba kataru ban mat igini jing duna haka bor met try Jesu uhab ban bam jing bam la da deu blei dan kam ban bam la do punan kam ya ka bor blei jung ngamat uhab ban yo ja thai ban thia ban let nang ni setai uhab ban ya syura iladi nang ni sunu ula ya ban le amta ndrei usya iladi hakatau put jong ke jinglong brio kedur jong brio ki limitations ki jong brio banai namar bau iet yangi penhiar iladi hadu kata kerdan ban kentiu pat yangi da ka bau sya na ka benta jongi lor geding phna digani kedai kata ke jinglong ke jong tra Jesu bau pol ni usong pat ka dukhot ka bubut ti abai keren bat sesien ko an ban ni ke jing smurit kata ke jing smurit ke jong tra Jesu kedai ke bau ong tebut nuksa yangi pi kemut bau ong pinik lasi pinik kendo jing banyo nuksa menu bersmurit sisa perenggi para beliau namar ngilong tangki beliau hoi kidan sisa ki beliau ki jong blei ki pada smurit sisa ki ba kalong ka aimen si mengi bangin but nuksa ki abau tho upol sifang Moses utran Jesu ngamut ukran sifang Moses wam dan ubaham smurit banyo Moses te agane ka perthai ngi kendo sisa ki beliau ki ba aimen si mengi bangin but ya kanuksa ka jing smurit jongi jongki ni iya kata ki don ki beliau ki bla he ka kerdan ndrei ki ba ndan jing ya ki bakenye keren bat ni lakum bangi dei ki perlok ki para beliau ki baya long kumbalong mangihi ngiyo kita ki nuksa nakapor sikapor bat ki long sisa ka jing ai mensi mengi tenrei haka bekut te bangin ong mano bade role model jong ke jing smurit deu Jesu ubalong utau nuksa ubab janai tam yanga bade phi ban but nuksa ya ke jing smurit jong digani ke jing smurit ke jong kabau pol ukran hang ni haka tu ke dekhot ke besau wong ai ke dekhot ke ba hoi do la ong ikani bangin nyau ya ki parlok baki khamba baningi kawin ni ki dak jong jing smurit kalong ba ha bangi perkhat sipang ke jing la jong ki wei lani ke jing tip jong ki wei lani kono bangin perkhat baki khamla ki wei baningi te hoi kidon ki por bangi su tho bo ble la ai ngi ki sop lani ki jing tip lani ki jing nang
bala si hakmat ublay hakmat kiwe ki parabriu kala menong ba ngila sisa dai compare hakabay dai ba kanu kakam tenrei upol wong ni bangin nyau yaldi ki bakhamla lani ki bakhamba bani kiwe hakaktian pareng kani kaktian ka khlan ba wong consider others better than yourself. Te hakajing surit hakadonot hakajimut jim perkhat kejungi bangin perkhat ikiwe bagilong ki bakhambai ngi. Te nong khambai hakano kapang nimla jerlut hangni. Denrei kadai kejing hikai ka bakelum lang ka belong general banga hakajing ya nanti ka baman kesngi nganyele ban nyau yakiwe baki khamla maki baki khamba maki bangan lat yaladi nakata ka pen sarong yaladi bakan tiv yaladi bangan la rain pat hadien hakmat ublai khamtam tengteng hakmat kibriru ngise kendo ye gajing la rain namar ngila kentiu than yaladi tekapoi kapor ba hakmat kibriru la pen sisiapat bangim long kumta tenri ka bakham panat kalong ka hakmat ublai umosas ulong way ni kita kipriyo ki baong ka Bible bo basngurit siya te khman ublay kamat kanong iu ka bakraw namar latho haktin ublay hi bo long basngurit tam na pring kipriyo te kamnong ngin na namar ngilaban bakla ngilaban sngo boy akano no ka por bangi khamla bangi te kani ka jing kai kan ya dai ladala yaladi shwan kong ong ting ong lang ini balangila ban perkhat kumtaman kapor oh bagi we ki khamla baningi ki khamba baningi de haba kadan kampat ya kajing la jungi kajing tip jungi kanu kapor ni longpat ki bakloi ban ai ya kata naga banta kajing bhalang juki we tenrei khlam rasngu bangi khamla banigi we Tiupol usaongnya kita kentian ru dekat ke basau ba sekawai pat kadau ka penlong ini ban penmi iki jinga pat ya pra ban penduk ya jinga long kawai kedai ya kani kebuong ke dekat ke basau klam da kami we po we tang ya la ka jong hin re we po we na phi ya ki jong ki we pat nalor ba la nyoi ki we ba ki khamba baninga ndre bangan perkhat ru naga benta kejing bahajung kiwe kejing tei kiwe kamat ke kiba ngi don kam personally ngin kloi ban dia no sedien naga benta kejing bahajung kiwe takamut bebo no sedien ye kejing don kam la jong hoi ni don kejing don kam gi ham i ban pen biang kejing don kam la jong kata ka dei ka bo bleu kwa hingi bangi de ban le ki bangi le na benta kejing la jong nrei khlam da klat ba ka dei ka kamram jungiru ba yin pet ya ke jing don kam jung ki wei lada i mano no sumsi lada la ta mani ong belai fi sumsi pi don jing e ayu kamut bangi don kata ke jing perkhat na ka benta jung ke jing ba jung ki lada ngi kendu ki briu ki ba ya kendu ya ki jing tenju lada ngi tip ma spang ke jing tenju jung ki lada ngi yo lat in let tang ban yo ban pentengan ni ki ban aimen siameki pedeng kita kijing tenju kata kadai ke umut upol ketuk khot ke besau wong klem dak mi we po we tang ya laki jong hi ndre we po we na phi ya ki jong ki we pat tikata kadai ke dur kedar jong ke balang ke badan ke jingeteli ha ke jingmot jing perkhat ha ke mensim ke bathau ya ke ju ka bangitip na ke manu blai kedur kedar jong ke balang patru ke bala bansan namar iwe nge perkhat na benta jing bah jong ki bat ni kiar na ka bangin kentiu la di bagi hadu ngin perkhat bangi long ki bakhamla na ki bakhamba bani ki we ti wong hadu khot ke basan tuyo ye ke ne ke jing mot afi ti kita ki khot sautuli wong tuyo ne ke jing mot kalong ke jing kerpa jong apsel pol naga menta kejing teli ke balang kejing roy kejing san jong ke balang bangin yo ya kani kejing mot kemot ngin persyang ban im kumta dak usai pat se kanu kusa
wang kabala longru hau Chris Jisu. Desa sien ngilaya keren ni kani kanuksa ka utrai Jisu la aingi da kajingwan long briu juk uluk ban kentiu yangi tu ong bangin nyo ya kani kajingmun angi tu ubleun ai bor yang ai pi hakani kajingya nanti kum ki briu ngi sungthu ilade bangilong ki baduna ki babun ki liang ndrei kata kanam penlong pat ingi bangin randien ndrei bangin tur seprang ban but igini kijing kai kaktian ublei bangin la bani roilang kum kebalang bangin la bani poilang sekaju kathong ba ka singi khadu nginyo bani le sekahima kaju tenak benta ka buram kaju amen tenginya penwai no igini kijing sing daga bangin rwai lang igajing rwai ka ba kajing roi ka ba nyupu fra na ka ba thamai bat prapuwe na ka ba khamrim nyupu fra na ka ba thamai bat prapuwe na ka ba khamrim haba perkhat ya kading phna ha ka ba yam usiem ka beneng laspa nga khen khandu tala thala nga yu roi ru la jing smumeng kumta baro sautli ki dukhon kajing ruai ka banyu pufra bat ka ba frafuwe na ka ba khamrim dadian bangila de ruai ka kajing ruai ngan karpat i teman besan FM kasentiu bin sumbha banduai bat plat ingi de kajing kerhu banwai Apa berkat ya kadingna hakabaya usim kabneng laspa ngaken kendau tala ngayu roi ru lajing snowman what I play and snow sarong light tang haka jing ya putrai jing pa pertai yang barong hasnam jong jingnya ngan ai batku selaya tuitlang nakli jong nakti bakja Jusham baki niki adlang nida usyam batai pansnya lada pertai lojo ngadai tangjing aingu baring kan
dong baro. Tôi này đuổi. Hầu lấy ba chỉ bạp nình. Lòng cặp rôm này cái tên trong mình. Tôi cái khu những cái chính xác đi trong cái khu trai cái chân mình. Cái khu cái bên ta baro cái bên lapân đẹp. Cái khu cái bang cái khu bò trong xác đi trong cái khu trai trong san. Lapân scope này trong cái badan kam man sa kijing along kaway. Badan kam kijing along sitli kung kabalang. Yalam ningi way puy ku tribe ngi naman panret jelo de khmat jome. Batu da pai ru do mun sem ba ko chme ku tribe. Ngi laban ya chak ni kijing em hap deng sipun kijing steo jukla. Hap deng chu kijing ne. Man pandap ngi do mun sem bangin la ku tribe. Ban long ki sakhi. Ban yala pi ka deng jome. Ada kebawai no chung jing syakri chung iku try. Akan dia kepul. Doai bicing chung Jesus Christ. Jesus bapa bom cukup chung play pa. Bicing slok patkan batiang bat bapan syait bo ki chung mensim aku. Doai bikin lai chung kui play dalam berkat bat ngi kini kepul. Dalam berkat bat kabalang. Oi kirong ai kena setlak ke pertai. Mentau serta bom cukup ru. Amen.